Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kabul. Ka machine ka balas snaker pang ka ba kamskem, kamstep, kamklan, bat baduna bam umpnyang. Pun hagini ki number khandai hinyo saw not lai san lani khandai hinriu iway san prasaw hinyo san hinyo. U Dr. Lichumo Timure, MBBS, MD Medicine, DM Cardiology. U Dr. Ubasumar Klong Snam Bat Kithit Snam. On Sdang Yakajing Sumar Naduka Shiterik Ulbeat Arajar Arfusan Hawallan Hospital Shillong. Dr. Lichumo Timure, Interventional Cardiologist, MBBS, MD Medicine, DM Cardiology, is available for consultation from 1st March 2025 in Woodland, Shillong. Kajingtha Ward haki polling station jong ki Santli ki constituency hari Boy district kala long ka bajai wat la ki Borsen Shah jong ka Boy district kala pen krek lepa ye ki bor pahara ngila sakhi bagi pajba kala mi na lagi jong ki ying ki sem jong ki ban let yang lan man thep ya ka ward na ka benta banjit economic khamat bathamai shaka ying dar bar thau an jong ka Khasi Hills Adon District Council Hagani ka sngi na do ki rutumen ki samla ba ki long mi long pa kila poi shaman la ki polling station man pendem ya la ka jong ka kamram Kuman shupintim hangni bahagi Santli ki constituency jong ka Boy district kidon hadu lai spa lai puitli ki polling station. Ngilayo la rubanya kran bagi katu kani ki kertong hadin kladap antep ya ka vote ke jongki. Jadi batka ne ke benta kumunong mikmat ka baku santam hi gede ke ba kejingkit kli. Habngi don kejingkit kli si haban prestom. Kumno ngila ban balance kumno ngin penya yakam kanang ba kajing mentoy sipat ba bat kejing mentoy na kita kejing kam konsumsi kanwa. Otnya isya nala la pendat ya bantap word ka polling station ka ba nadon bat katung kejing ya niti ka ba na baya niti ki kindat li polling station ne i ya ka jiya bet ki ya ti jongka je ka word ka ba ki pajba ki mi ya ka ba pendap ya ka jongka ka param ki te nakaliam ka jonga nya kermen ba nimpoi isa kathom bagi ngila tumo bat bersyam hirup kepala ba tei hok pendap hok yang kam ka ba kita bisa ini Tokum u sitting MDC Blayok kalat sistem bandon hapo district council aso komen sibun ya kaba kum u MDC jong de gadong kathany hapo nongpo constituency ru nilayok kalat ban ya ther ya thany ban ya kren ya sibun ki mat ki issue hapo jong ka district council lakade hakabayde bat ka riti ka dustur ka khendeu ka siap bat kumjuru ka longkur ka longjaj ka sensar khadar tenrai ka bangla yo ban ya penurlong ya gini gimat ke ba kongsan hapo jong ka district council hakane ka tem ka bangi yo ban longkum ki MDC bat kedang don sibun kimat ki ba kongsan ka ba kum ka jaj benriu kum ka dong ngidang de banang penkhlan banang penbha hakabayde bat ki an ki kanun jong ka riti ka dustur ka khendau ka siap ki jongi bat ngi suthu ba kum ka dong ka than ki jongi kawai gamat ka ba kongsan ka ba ngajukren kalong bangi sepori boy ki babun ki dei ki rewrite ke bangi sensar hakarukom jong ke rewrite but henry galong pat ka ba ngulongo bangim pat don watang ka weiru ke rewrite ka bala codify lane ka bala don la ke jong ki an hapo district council kumjuru wat ka ilaka nongpo ke jong iru ngim pat semala ban codify ya ka an ki kanun ki bede ba kurukom sensar khadar jong ke ilaka ke jongi Nama kata kadau ngasngo bakani kadi kamat ka bakongsan bakum UMDC sa sisin pat ladangan poi hau thong do jingjok kande kamat ka bakongsan ka bangan yakren ngin penurlong yakini ki mat ki bakongsan bat kabayde ha karukom sensar khadar rirat ke jongi bat ka ilaka kumju tigini gidi ki mat ki bakongsan ka bangai kumju ru ban snai ki rules ha kabayde bat kariti ke dustur shaubhoi ke jongi jongani ka dong ka thain ke jongi kumjuru akabayde bat ka land act ka bangilayo hapo jong district council ngidang don ki rules ka bangidang hab ban penbek benang hab ban penbha khnang ba kani karukom bat khando bat siap ka jongi kanlong ka ba don kanong rim ka baskem
Hakabede bat ki an ki kanun ka bangila banang penbaha hapo jong ka district council. Bat kumu MDC hi brokawe ngas ngoban penpau ba ka district council ka de ka we na ki rensan ya ka bakum ka jai benriu ginang hap banang penklan banang penbaha ya ka ka ba ka sik sedel kala penkubor hangi. Ni ka men scam ba ka district council ginang la banang penklan ya ka bede bat ka jing lanang penek pensa ya ka tenrai jongi khasi khara. Jadi kasing kong junga bang cabut haunus nama ada pesan ban kentu kita ki para semla ki belada kontras nam karta bagi sumaha ban sna ipinno kenang bangi yo banjit ya tonom ki majungi kenang bau tonom ki majungi bon yo banyarab ini kam tam ka pulih putih hakajing jar hakajing shitom tangkan ni kami syukur. No kandidat ubang support iso tenat din bagi la yo kamet ka bakot ka bakya ngi la yo ban pendap ya ka kamram te iso tenat dikata ya ni kandidat jongit long ni yo sibun ka jing yarap ka jing kersan hakasunong katau bat ilong iba tre bha hiru jena kata ka daw ngi ru pa ba ngi sngo da masim ka pakamen ngi yo ya kaban yarap I kumbay yarap ya ka sunong katau ya ka jirang constituency. Oh, ya pada gajingnya linti gajonga. Babun tili gisnong habang ayo hiru barwan yo kejat ni kesengi bertap ni vote ke koridor. Naro gajing kermen ke bakra bagi patba ki danjir. Ada gajing pon dang ailat dia ngakum kata kalong kemi no mi kemat muslim constituency. Hoai na jia kerana kapor bah ni persyang hi banora ki an ki baskem ki an baklan. Hakapor bakatem gajonga kom sting MDC hiru pun tili ki an layo banwanra ki ba penklan Shisha District Council. Bat bun tili ki bilkin bat sakla long ki ak ki baklan unit scam paling ba ki tem ki badang wan dang bun tili ki badang lak ban scam banang penklan Shishu nama kumu pitip la bun snem ni ju angnut kita ki an banwanra ban kunut penek ban pensa ban penbha ban pen scam bat penklan dengan net scam kita ki iro baru kin sawandur la da kalong kamon ke chong blade kamon ke chong patba na kabenta ki no kersan ki patba cukup sing konstituensi pengamran ke jing artatien namar ngalah trei ngalah pendep la ka kamram ngalah trei shitom bat ngit scam ngadon hi kata ka jinget ke bas scam haki patba bat ke jing alam lenti ke chong blade ni khmi lenti ba kine gi banwan menta kin long kin nong ban sansar hok na ka bentau patba ni khmi lenti khamtam kari bhoi ke jongi bun ki dustur kariti ke jongi kimdon regi an gi babyang apo ka council kat kum karukom te ngi angnut nam ta kata ke na ka menta ba kin tre sitom bakin penden kam hok ya ki dustur ki rukom khnang ba kajai benriu ke jongi ke nomja telah ja ka dustur kariti ke jongi te ka pamut ka rukom im ke jongi ka long langkar den re dang don pada hak an kata kamut ki bro khoi kin long ki bas kem bangilong Shisha ku tau khun khasi khara ya ka ba kilong shom swagi jongi ki labu kata ayang hangni shwa kum unong song shdong jong ani ka dong ba than ba it bat kum unong song shlong jong ka shlong umsling properly hakaba ngasko day ya ka kamram ka jonga bangan mi syakmat ban simbenta haka jing tap ya ka vote ka MDC election ketika election ka ba koridor kata-kata naka menta jongi kiret pan day namar kata ngasko day ba mga kumway na kinong song shlong kadon ka benta ka kerpang ban sandur ya ka laway ka jongi bat khamtam ya ka riti ka dustur ka jongi te kumjuru kumway na ki candidate ubaya khun ya ka election MDC bamanta ngasdap da ka jing sokmen ka bakraw hakaba hakani ka singi ngalayo banwan ban tap ya ka vote ka jonga tenga so day ban ong ba ya ki pat ba baro ban ya wer ban ya khot lang ya ki ba kin so ba ban mi na laki ying ki jongki ban shim ya kan ni ka benta ka ba kerpang ba pinyalit ban tap ya ni ka vote ka ba koridor ka jongpi namar balai kani kan ka jing shim benta ka jongpi kan sandur ya ka lawai ka jongi bat khamtam kan peni ya ka riti ka dustur kan pen scam ya ka riti ka dustur ka jongi na karpat iginok song snong to mi ban shim benta ban tap ya ka vote ka jongpi da ka jing slun kadang ban im ka riti ka dustur tena kaliang ka jonga ngadap da ka jing sokmen ba menta hakani ka kenci ya ba menta sa sisin pat kumbang aladep bani kunteng ya ka election MDC house ngam hajar khat kendai na susha arem tangkat tu kan ni votes te ani ka sim ka baar ban ngam artatin bagi patba ko umsling constituency UI bat kin pai khmat menta yala ubriu bana kani ka dong bat kathan te ngakermen bagi patba kinumino yang kani kinti ban menta bat ngadon ka jingkermen bangala ban poi syakatau kani ka election ka menta ka ba ngai sim menta bang sa sisin
nga suthu habang alit siya pat ba nga suthu habang bangalit si Kisnong gitaw banilap election ngai i jing reham mensim di pat ba habang alit ban penong meeting sa Kisnong di pat ba ki mi bat ki ai mensim bat ki juan ban sngap ya ki meeting habang i pensai ya kan nong rim ke bang yen ban kam artatin rementasi sim ngamdu thia du dem Henry ngadon ke jingkermen ngadon ke jingkermen ba pat ba mentasi sim usngap bat usnuthu bakal ada gapor bakum ki pat ba jong ko usning constituency mo ki i nga banga anut ban syakri ngangit ngam artatin baki pat ba kinum ino ya ka thong ga ba khmat e jong a kum wi ne ki khun samla jong ni ka tong athan hingai i ba hoi kinong mi khmat ki wan ki lek henry kum wi ne ki khun samla ka jing anut jong a ka baning kong e kalong ban syakri o pat ba ban dan hasnda bat u henry kum wi ne ki khun samla ladang asajit kum taw nong mi khmat ne member jong ka district council kathong ba khmat e kalong ban penang pen klan susu ya gariti ka dustur ka jongi bandang ai bor susu mo lor ki an ki badon ha ka constitution ka jongi ginang la bandang ai bor susu bandang pen klan susu ya ki kendon ya ki an bandang ai bor ya ka riti ka dustur ka jongi bandang pen klan ya ki dorbar shnong ki dorbar rai ki dorbar ilaka ki dorbar hima bat kerpang bandang ri bandang da bandang sumar ya ka jingdon jm bandang pendek pensa ya ka mei mariang bat khamtam bandang ai ya kata ka jing syakri ka bajanai ba ka jat benri ka jongi kandon barbor ha ka thong ba khmat bat khamtam ba ka jat benri ka jongi kanam syakta na kino ki bor ki balak ban kata ya ka jinglong ba kerpang ka jongi kum ka jat benri Kong ngapen pau ke jing smongu ya ublei utrai kenrat ujongi ubla penla yang bangan poi hadu keni kesni ke bok hadu ke banga kum ke kurtong layo bentap ya ke vote ke jonga ha ke jing ya lenti ke jonga ha ke jing sngo kum kata ke kurtong menta ke kenti in poi hi syakathong jong ke jingjap namar ngadang dei tang kuwe ke khun samla kenthei ke beningkong ke bami ban aireng nang ni na umroi constituency bat baro kinong shnong jong gani ke constituency baro kowe kidan ke jing shanya hanga kum ke kurtong jong ke UDP bat ke parti ke jongi lada kipat ba kia kwa banwan ra ya ke jing kala ke turn out mentagasngi kan bun bat kat kum ke jing yo i ke jonga kipat ba kimi mentakasngi ban yalet shalagi jong ke polling station bentap ya ke vote ke bokordor ke jongki pat ba ki penjab yang kum kata ke kurtong ke beningkong ke bangawan nganwan ra hangne ha umroi constituency kede bangan yo banwan ra ya ke jingkala bangan ra ya ke kampenroi bat khamtam bangan ra hapadeng ke syongsuk ke syongsan jongki shnong ge bapher bahap hakani ke umroi constituency bat kum ke MDC nganya le ban pensa ya kerti ke dustur ko khendo ke siap ke sensya ke khada ngapen pau ke jing sungu ya baro kinong kershan jong ko umroi constituency baro ko we bat khamtam ya ke yeng kesam ki parlok ki parjot bat kinong kitkam ki blala ban pentulun ya ka kam hadu kani ke klepmat ke bakhadu jong ke sngi thapwut kublei shibun ya phi baro ya ke jing ai mensim ke jong phi na ke benta ke jonga kum ke khun samla ke belong ke kertong ke jong phi ngets kem babaro ke aka ke shang hakti jong ublei utrai kenrat ujongi ubula pela yangi bagnya poi hadu kat ni ke sngi